Kuplay phi baro hakani ka video nga kwa ban batai ne ban hikai kumno ban save ya ki documents yung phi baro khoi tang hai ka wai ka file bat ban ai ker teng ya ka PDF namar ya ki documents nga ban submit ka tu jong ka PDF te bat kum ju ru kumno ban bu bhai ya ki image na ki document baro khoi si jaka nang ba phin suk ban upload te klik ya ka tu ka WPS Office ang tu kadai ka app ba phila ban yo na po Play Store klik ya ka tu te sa klik auto plus nang ta ai new document klik beng yo plus okay menta phila po ya kan new document te phila ban type kumno hang dengan type educational qualification namar kadai ka file kabangan tab ya baru khaki educational qualification hang tu nga arrange nang ta ngan sa tab ya ka image klik hang tai insert nang ta klik sa tu ka image hang tu image nang ta phisa jet ken ya ki image na ka storage jong pi hang tu ngakwa ban tab na kong ya ka SSLC admit card namar para bor ka dai ka first document bangi haban po ne ban arrange mo te wat hang no ka don mar ki pun pat ki image te haban wat panom kulmar mo te wat hang no ka don ngatrai ka ni ka dai te ai okay ya ka menta phi ka la rung te ai enter beng hang to nang ta tab yang kumju ka proses ya ka wai pat ka image ne ya ka wai pat ka certificate mentangan wat ya ka okay ka ni nga idon kamban edit dengan i crop hang tu maka tampalat mo crop no ika bat sa ai done nang ta save okay menta kala rung sa kaneru te ngakwa ban tab sa ka certificate pan ngan le kum ju hi ki ju ki process hi ngan le biang sa insert nang ta image nang tangan jet biang saya ka certificate atrai ka tai ka tu te klik ya ka edit la ne ai okay tapi ladap katuru kan sarung lang haju okay I done save okay tementa kalawan POE bakini ki file ki burung hangnai kilong ki parit te resize no yaki ken penhe no yaki shu klik be hakato kadur pin sami kitu ki uncle satania kitu ki uncle skin kitu ki dong pa pher adjust kat kum kajing i bit jong phi okay shu klik ak to kadur kalami telami itu tanang tuna uncle hang te ru kum ju hi te bahaban bu kawai ka certificate ha kawai ka page kawai ka certificate ha kawai ka page kanang makan pensuk ya ki page bat pakan nom break ka dur nom kulmar mo te tapi la dem ban arrange na dong sedong salej ha ka tei ka jaka ban save hang tei pha ban save klik ya ka tei ka belong kum ka memory card rồi nang ta klik hang tu phiap ai kerteng ya kan dengan ai educational qualification nang ta pe yang te format wat ya ka PDF bat klik ya ka PDF ni kwa ban save ka PDF format bat shua ban export le shua shatei sha ka jaka ba kwa ban tab hang no ngakwa ban bu ha ka phone ne ngawat ya ka location nang tangalai ha ka pat hang tu ne ka phone klik ya ka mentangan tahu ka folder mai phiap klik ya utei ba i plus nama kwa ban tab ban tab baru khoi ki document saka tu ka folder kana bangan suk ban apply ne ban upload ka website ai kerteng ya ka application ai okay nang ta wat beng tu application play tu application folder nang ta bisa ai export menta katu ka file jong pi kala PDF bat ka syong hapo katu ka folder application ka pidang syuda psina
te ya kan ni pat phila ban delete no ne discard no ya ka phim don kam shu tingin select page no ken ya ka tu ka folder badang shushna manta te bak hang tu bak biang te wat ya ka file manager hang phone klik ya file manager but wat ya ka tu ka folder badang shushna application hak internal storage kadon application kadon klik ya ka nda POE baka tu PDF file ka syong hang tu tengah kwa ban thai baro khoi ki documents ki bade ban upload ngak kwa ban thai lang ka ju ka tu ka folder mo te phila ban check ya ka tu PDF file jong phi ka long ne kam long bat mentangin ra no ya baro khoi ki documents ki bang kwa ban submit ang ngan thai lang ka ju ka folder kana ba ngan suk ngan dan kam ban wat sini satai kan like kurmar move noi ki baru khoi admit card SD certificate mo penrung lang hang to ka juga folder application move te ai kerteng ki kanang ba pindom le kurmar ai kerteng kawai pa kawai kaningan ai admit card te ngahaban pizza ka SD certificate rename ya ka SD certificate nang ta ka tu ka wait ya kala tam la delete no mentang kwa ban resize ya ka image le ya foto resizer haka foto resizer pila biang ban yo na po Play Store select foto bat wat kanu kan dur ba pikwa ban penrit ban he ne ban page ya ka size ka baton kam an check itu kadur kala rid lepa kadon tang sau kb so no problem don kam shu ya katu tikala biang check select foto ngan page ya ka way pa nga page ya signature ni kalong ton kamban crop tinggal ai edit ngasak crop ang tu ladang ala ibiang ngan ayo te utik mak nang te try kala biang try kato ai nak tik te mentah kala mi te pihak ban resize kami aduk kandai phau kb ngi don kam ka parit resize nang tu na pila klik ya ka resize kami ya ka percentage kano pikwa ban resize bat ka format ayu pikwa ban save kadon ka default ka jpg ka png tingin save ha ka jpg klik confirm mentah labiang nyala dep ka file mentah ka lari tang arpu rkb te mentangin wat hang no kadon tu kadur le ya po internal storage wat ya ka dcim nang tawat ya ka folder image resize bat ka tu kala don move ya ka tu le bu biang sya ka tu ka ju ka folder ba meneh application nang tahap ai kerteng biang ya ka nang tahap mentang pe sya ka foto jongi ka foto dan kam sa ka foto ra ka foto le bu biang hang tu ka ju ka folder but baru khoi ki document ki bin kamban upload kila don dah kani ka folder tadang itu kamban upload in sushim mit nang ne in sa upload de ka website te ninum don kamban wat chene sa time mo shuat petnya ka folder sa select bit nang tu te ka tu ngatrai kala biang te tad hadu bangin asem biang sa shusin kublish